ong bahkan di ka sarkar basngap ya ka jingkut jong pa kanom dei nomor ki kelam chama sngap adu unta bantung CBI inquiry ya ka jingyap jong pa Sharis kim chama sngap adu unta ban sim action ni ki polis ki ba mo ki ba pun pthei tiar gas ki ki no ikai ki ba ki ba kam kalong ka ba bianya do ta ta ba news tiar gas ban news tiar gas kelam da perkhat tu kim chama sngap ban thum CBI ha ka badi bat kitu ki corruption charges ki bala bun mo kajik sya kan no WhatsApp ya kan sarkar ka de bana do ahli do kejat hadu utang yang pat lo i bahkan sengap ya kita bawat ka high court ru ka ban pas dah hukum yang tu polis vehicle scam kan mau tu hukum ka high court do ka clear ko mono ko ba teng teng ha ka ri jongi mo ka don ka WhatsApp ka ba kham he ban pendam ya ka WhatsApp ka ba don pa thì wat ka high court ka ban kran kum tu thì kini ki inquiry bobon ni yo i ba ka tu ka inquiry phang khau ko ba kin sai ya ke mili adu tang in bat yo i mo ba kita ke mili kin penting ba ke la yo pediang ya ta ka inquiry thì ban ông ka ba habok ni pek ya ka jingun jingnam jong ki bun ki hima jong ki ba sa border ban review ya ke mo euro kim syang lasngap ya ta thì cái jing dawa cái jing angnot jong ka jam ru ban menteri kamno ya ka LP ban ka ketin kasi haka kernet ka bopra ro ngim yo i hadu ta kam semdan kanu kata ka fruitful outcome ni kata usok ba penhun ro thiang bat mentale kala musliwi bobon ba kitu ki resolution la ko supas tang ban supen thami ba tang ban supen jajai yak to jing ki hati por bangan simba ka de sarkar ka ba sengap ye ki ba manam sim tenri ngatrai bahkan ni jing wen ya ka ladadi bagi wen mo nama do unta ki dan supen pana bagi wen dan ki pat wen tidak dadi ba dadi sya ka sarkar ka ba snap i ba ngatrai ya kitu ki wiru ki de banle tenri ka ni ke jing wen no jong ka sarkar ya ka anya khalai ka de hadin ba ki lating yo ba kan kata ya ka election ti kata tinggi inolah yang roman lem ka tahu ada bagi ting bakal ajar plat election but ingin skem bala da kedhun gi boper ter mentang mi sekhmat ban yaki mo ban penbor ya sarkar namta ban penulong ni sipun kini jing terang bagi jing angdot ngaimat kendon ge jing ting ye bala ajar election kila ban le ko pe mentaru kan ge jing penkerja ya ki kharmeton mo jing penkerja ya ki kharmeton na tham yo molong ru adu ta khampat dep thì cái này cái mình xin những gì xem bảo lăng bằng nhiệt khí hay cái này thì hạt bên này lại bên này mình ta năng bảo này của sarkar kan pendek ke shibun ki jing thang bat ki jing anglot jong ki bat bat hang ni mình ta ngila alap ya ka witness jong ki politician ka witness jong ki politician ka ni ka election but lada ki ba ki nang bat ai jing sneng ni ki politician ka por election shibun ki jing kala kin wan lada ki ba mình ta ki nang ban ong ba ngiyeng man ta hok ngiyeng man ta ka jing sang ni nom tre ban ya sim pisang ni nom tre ban sungeng ki tin jali ja nginom big show kumba ki ong hi ba mar ka san sneng ki sek ben big kam di show ka jing kano on re man ta ka de ka jing phla hok jong ki hi ba ki sek ben big man ka san sneng ba ba ki sek big man ka san sneng bat le se ki ba man ta kinom big show mo kumba ki keren om di show tang bang ki kano mangi ba ki politician ki ben big man ta le ki la phla hi bang yo i ba ki sek phla hi ta ba ki la ba man ka san sneng ki sek ben big ki ba ro man ka san sneng ki ngop thì mình ta là cái bệnh bạc mình ta cái số thô và cái nông bích số cái nông ngọc số à cái này cái chính xác bên bích thì người yêu số bốn cái chính kala số bốn cái anh cái bapa cái miệng ta vẫn cái đại cái hari bực chẳng rồi số bốn cái lát bên rồi cái quan cái chला cái giống như bật lại sẽ cái bấm sập cái bấm phong cái tụ cái thêm cái thóc cái sukor bật cái wei cái sinh sản cái cái nang duna cái nang mi cái wei cái sinh sản